kane ka press mynne. Te mynta nga shu kwah ba baroh kiba don mobile, ba da ring ki mobile jong phi, phin da leit sha shnong ba phin pyni ïa kito kiba wan ban pynthame ban pynkulmar ïa ka jabieng ka jong phi man ka sngi. Ring, rah ïa ki mobile, ring ba kin kham suk. Kiba don mobile shuwa ban da ring ryngkat, shuwa ba kan ai kane ka jingkren. Ba sei baroh ïa mobile. Kiba don shabar mo kajuh. Khnang ba phin da leit sha ki shnong ki thaw jong phi ba phin tip ba kaei ka daw ba nga nga kren ha tu sngi. Namar u briew um ju kren khlem don ka nongrim. Namar hadien habud kin sa wan biang ban kren lai pujai ban ong ba heh u la dep shah thied da ki phew klur. Hauta, hauta, hauta. Hynrei nga ong ïa phi, ka pisa nang ka la bun palat kaba nga la ïohi. Hynrei nga ïeng skhem ha ka Congress Party. Balei ngin shah ki dor ïa ka burom jong la jong. To ka burom mobile. Laman. Nga kwah ban pynshai paidbah ïa ka video kaba la pynsaphriang paidbah ba parstet ha ka social media ïa ka jingkren ai khublei ka jong nga ïa u Bah Maximilian Byrsat MLA Nongstoiñ. Ha ka sngi plie ïa ka Girl Hostel ha shnong Pyndengrei ha ka 30 tarik u December 2022. Ha kane ka sngi la ïadon lang ha katei ka program la ring da ki nongkyrshan NPP. Ba nga la kren bad ong, nga ai khublei ïa u MLA uba la ai ka kam roi kam par hapoh shnong bad shibun ha Nongstoiñ. Bad ngam kot bor kum u MDC barit kat u MLA. Nga kren ai ïaroh pharshi khnang kumtei. Namar kat shaba don ki jingïalang u la kam bad u la ong, kham lah ma u 5 snem ban ïanujor bad kiwei 45 snem. Khlem da burom ban ai khublei ïa kiwei ki MLA kum u Maieit Hopingstone Lyngdoh, bym kwai ha dor Blei, u Bah Francis Mawlot bad kiwei kiwei ki MLA kiba la wanrah jingmyntoi ïa ka Nongstoiñ. Ai ba ki paidbah kin bishar. Hynrei ïa kane ka jingkren ka jong nga la pynkiew skong ïa ki NPP bad la shim kabu politics da ka UDP bad kiwei kiwei ki political party. Hynrei ki ong ba ka Congress ka don ka jingïadei bad ka NPP. Nga ong ha phi kam don kum kata. Nga pynshai kdar ha phi ki nongkyrshan ba ïeit ki jong nga ba baroh ki jingkynthoh ki long tang ki jingmutdur sniew jong no re jong no ba khlem nongrim. Nga ïeng beit ha ka nongrim jong ka Congress ba wanrah biang ïa ka jingsynshar kaba laitluid. Ban ïaleh pyrshah ïa ka jingshah thombor bad ïa ka hok jong ki paidbah ha baroh ki liang. Sngewbha wat ngeit bieit ïa ki jingpynthame bad issue politik bad kine ki nang wan na ka por sha ka por haduh ki minit ki sngi jong ka election. Khublei shibun. Khublei shibun Bah Gabriel.